Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki nong bela bar jylla ki bawan tri hapok ke jylla Meghalaya house nem ajar prosa ki dan baroh kandai pula hajar ars pa prapulai ngut ki bala register hapok ke Meghalaya identification registration migrant workers act ajar arpo kat kum ka kai phot na katanat labor layathu ka district ka babon tam ki nong bela bar jylla ka dai ka east Khasi hills ka dan hadu sapu hajar ars pa subo arngut ka east Jaiñtia hills arp kandai hajar kandai spa lai po arngut Khblei Shibun spa lai po prangut West Khasi Hills lahajar praspa arpongut West Jaiñtia Hills lahajar san spa nyapusangut South West Khasi Hills arajar praspa san po prangut West Garo Hills nyospa prapo arngut North Garo Hills lai spa nyapo arngut South Garo Hills lai spa arpon riungut East Garo Hills spa prapo laingut berka South West Garo Hills san pusangut layathu kabai register yakinang bala bar jylla hakatanat labor kalong sanpo way benta hynrei banai bat hadin kan hynrei banai kidei ban pentamai biang yaki labor card baroh ban yai beteng biang ban tre hapok jylla kumta katanat ro kalayok ban lum kumbang kandai pholai lak arpo prahajar lai spa tengka nakinong belasngi house nem aja aposa kini kinong bela kidei ki bala register nadu shitarik jong kala lengkot hadu lai poi tarik jong nok pra araja aposa lai thu katanat ba kajupen long ru ya ka jing jurip hakleng ki jaka ki nongtrei belasngi baka jing thmu ka sarkar bakan register kalong ban ithu ya ki nong belasngi bat ban yada na kinu ki jing ja ki basniu ki bam la ban tip